Ta hagini ke por ngadan ni ke ban aingu biang yu play naga Bynta kani ke lat ba ke kabu ke bo play ngai ke bangan ai ke tien ke jong play shaga yeng ke sam shabaro ki baju ngap ya kani ke jingkren nga lakren shibon bahal ki jingkren bat mentai ke singa dan ban ai biang kwai ke jingkren kaba nganut ban ong kani ke jingkren kadai kawain naki nongrim ngabu kum ke nongrim kadai kawain naki nongrim kiba ngakwa ba lada pimut ban yat agani ke jingim lada pidei kiba la shakri yu blay na pingat yu disgrace ma pingat ini ketien ke jong blay ngakwa bangan ong ifi kumne kani ke jingkren kadai kawain naki nongrim Bapinyo I kumno blay ne ka kamba I ka jing im jong pi. Bapinyo I kumno ka jing shikri blay jong pi kan poi shika jaka ka ba pila ban le kamba ha ba pila pinia chikmat hapdeng jong ki jing le ki bobon. Bat kani ka jing kren kan de ka nongrim ka ban yarap I pi bapin snow tro kumno ba u blay kwa I ka jing im jong pi bat kumno ngin le aga jede ba blay. Nama teng ladang shikri makana yu play ladang im tip ya kani kan nongrim ngalangan ong kandai ke eke ba ya ka jing im ka jong ki brio nama ra ka jing yo I jonga ngasha yo I ngani ka wai ba ka jing kai kadai ka ba pinshai ki brio bakin snow tro ya ki jing kwa ka jong play na ngani ka bible u play na pedang im yo I yo play ba kraw ngim la ngin yo snow Are you play la ai ngi ni ketien ke jong play bar ni ketien ke jong play ke de ke bo kwa yang ngi yang a menta ke sngi abo pun shai hanga ye ke jing tho ke bedan ni ke mut ke jing kwa ke jong play bangan pun shai shipi ba ma pi pin la ban priang ni kata bat ban pun tre kam ke ta ke jing im job pi pin yo iganan ke jing job pin iganan ke kamba kanan ke jing pen kia kanan ke jubab kanan ke jing pelat ye ke jing im job fi Tiga kita kan nongrem ka mga kuangan keren man taga sngi kadai ngan puli fi naga gospel ka jong Marcus kalanang ka bakhandai naga dekhat ka bakhat sao teter haba kilawanti shiki sunran kila yo I o pat ba babun tawiariki baligi nong thoru baki side batki kumni ru Utau pat ba baro abagila yo I yo u kila yo sngo kundit bada abagila pet sho u kila yo u. Ula kliti ki ya pia side bat ki. Uwaiti na utau pat ba ula yetru ula angru kunong hikai. Ngalawala me yo khonchanga ubadano mensiam bam nangkren. Syai ru bau lap yu ulempat yu usaiter tho ukriat lagi beniat ba unang suai ru ngalaong tie ki sunran jame bakin beno yu te kimla setia uli tho ulang ki api ke pateng benriu ko bam ngai sekat nungan ang lambat pi sekat nungan sya ya pi to walam yu hanga Kila walam ti ya u ba bola yo I kumni ru utau mensiam ula ring tat yo ba abola klan ke kendau ula ksait uda seto toro ula kliti yo kpa jo u kala slam kat no na do bala jaga ni u ula tu tin do budang Khynnah la jipna jindai ru yo ga ding ba ko man penjat yo unre la damela ru to isen ngi ba to yarap ngi ujisu ang te u la damela ban nget ki bro gilong ki bala yo tau banget kumni ru abau kupau tau Khynnah ula yam jam ula ong de jing chau mat nganget atrai ti rap e jing bam nget janga ti abau jisu la yo I pat ba bu yo pet lang shu ula sneng yo tau mensim bam khoi bu ong ko mensim bam nang kren bat bekelut ngaku mi meto mi no u walai su churu u habula linyar ti bu ring kertat yo usikat dei ula mi no ba tau Khynnah ula long kumu bala yap kat basibun kila ong bola yap ndre jisu habola bat yu negakti ula khli udi ula yang chat kani gade ga jingpule ka bangala pule jrong ya kani ga jingja nganget haki jingpenmi ya kani ga jingkran menchuaru ngala kren teng ya kani
But balay nga kren biang ni kani mendaga Sngi na marga Shem aga jing pule Bible jonga. Bagitan Shibon ki eke kani lenang ki bakraw. Ya ki bang kwa bangan penifi bikin kelalong ka Nongrim ko mga laong na do besdang. Kasi swa mga niya jing kren chikmat ngan kren kendiat ikani ka Nongrim mo banang ikani ka Jingja ka ba uji sule ang ni. Ka Bible ka ong ki sunran ki dana preng jo pai ba bon bagi pai ba ki ker tawari ki. Baraka bakum kita ka paru Jisu wan. Baru keliu ang ika ebi aside, but hamar kita ka paru mi weu rang ba abril. Uba ba lau khon jang uba pang, uba ring, uba kertat, uba seter tho, uba kelan na ding ha But apreng jo kita ka jingya bon pai ba umi uni ukpa. Manau mi uni ukpa uong yo Jesus Christ konong hikai. Ngalawalam yo khon jonga ki sunran jame bakin Jowai Ri ki klem la setia ki we ki tenu klem yo jing pen kia klem yo jubab klem yo jing pelai fi inga khwangan kren kendiat de gene bagi dan ki brio ki ba Jowai nama niu let Jowai ki sunran klem yo kia kidan ki brio ki ba Jowai wat hangiru ki ba klem yo ki jubab dan ki ba yo ki jubab dan ki ba klem yo ki jubab Namar kidan ki Nongrim ki ba ngingim sngau tho. Bat ki ba kitu ki brio ki ba Jowai ki sngau tho ba ta daw ngakwa mangan hikai gani ka Nongrim ka ba jisule. Ndaw ni brio wan ban complain ban wan ban mudu isu Jisu. Ye ki sunran. Namar ba kimla ban penkia yo khon jangu. Uong kunang hikai. Yarap yang penkia ni khon jonga. Bala fi puli na gani ka Bible, ketin ka jong play ka ang kumni. Ula yatho baru la ang Jisu sengaba. Uang ka pateng benriu ka pamngai, kran lang ya baro. Sakat nungan nong lambat pi. Kat nungan sya ipi. Baru Jisu ule iya gani ke kamram. Kabang ngakwangan ong ipi gani ke wain na ki Nongrim. Ki bakraw palat aga Bible. Bat kani ke Nongrim ngan kiran hagani ke por. Kabau niu priu le, bat ke ega bau Jisu le. Ngakwa piru pinio igini ke juga Nongrim. U Jisu ukhlem ngan Jowai mga. Ukhlem u Jisu ngan bokti u aku tu ke jaka ka ba me ba agamet. Hanrai de pipuli gani ke dekhat ke bat kendai. U Jisu uang kawai kektian kabang kwa ngana bani kata gani ke jingkran. Uang ini kektian walam ya u shanga. Lani hagi weki kektian I know ya u shanga. Wat kit mame ya tu khon jong me. Mekit deki postnam. Me iet palat yu. Me ba keleng-keleng banai Jowai banai Jingduwai. Bat da kajuk ke rukom me wan shanga me ba me bat me kwa inga bangan Jowai. U Jisu ong mentagi Sngi. Nai ba me nai kit me I know you tu khunjong me shanga. Fi ya kani ke jingkran ka mga kran man taga Sngi nga ay kerteng. What kit sa I know how try. Kata ka kerteng jong kani ke jingkran jonga. Naikit sa hagamet jong fi. I know how try. Uni ukpa ula
sakit uni khon it palat ngan ong biang sesisin. Pelulun ke pisah bak keleng let rak keleng. Kuak bau ni khon un kia. Let wat sigi senran ke jong Jisu. Hendrai uklem kia kedau kedai. Bagi senran do kim tip igini ke nongrem. Uni priuru tip igini ke nongrem. Wat ke babon ki priu do mentai ke siru kim tip igini ke nongrem. Compare pi ong ada ki kristal, compare pi ong duai, compare pi ong sha jingit, compare pi ong ngek, compare pi ong shania au play. Hendrai kani kedai kabangi klem le. Ngikit mangi malagi singi ngikit lut barok ke jingim. But you try a play jubab igini ke jingkit jingi, shimi ke jingkit jingi. But ni klem not ban I show play. Ni klem not. Uji suang aga pateng benriu ko bam ngai. Sakat nungan lang lambat pi. Sakat nungan sya efi. But kinsan uang ini kupa. Ai tu khon jame senga. Walam yu senga. Weng nak tu ke jan ke mababa. Weng nak tu ke pemekitsa. Pelat you. I men stigma me. I tu balang ke problem. Utuk khonu balang ke problem ke yame. I know senga. Nak opini wa itu ketir melagi singi. Bun ba ki briu ki ong ngala syakriu TRAI. Bun ba ki briu ki ong ngala IT la ka jong ka jing im show Jesus Christ. Hendrai ki klem ai. Ye ki jingkit ki bakia jongki. Pi klem ai ye ki yeng. Pi klem ai ye ki khon. Pi klem ai ye ki problem. Fiklam ai ye ka kam ke jam ye ka yo ke kat ye ke property ye ke jing im job fiklam ai la banong fi ai tangi donut re fiklam ai ru am you try balu try klam yo long try uni ukpa ka de sen ka ban Nyngkong you bau plat you khon na ka met jo but ulet ban ai ho Jesus Christ. Nganut banang ndau ai kedan ke jing sting. Naman ulak syubak sa yu hagamet jang u de bun snam. Bat ndau Jisu shiminu klung. Kamen simaman ke badan nu klung ke lek ban penring ke that yu. Baru Jisu ya keren bernu brio. Keli kat no kala slam bat u yathu ya ke por jang ke jingpang. Bat ndau la yathu u ong yu Jisu gini kiktian. Lada mela uang ini giktian sengabang anda pulih uang. Lada mela ru tu isun yangi batu yarap yangi. Uang yu Jesus Christ lada mela. Baru Jisu jubab yu udah giktian ke jang uhi uang. Lada mela banget. Baru orang kepala ya kita lagi banget. Kumni ru ang Bible kupau tau Khynnah. Ulayam jam bola ang de jing jamat nganget atrai. Yarap ye ke jing pam nget changa. Ngakwa ngan krene gini ke kubar. Kalau mga jing hikai figi besngap yang agani ke por. Fitip abang apuli gani ngayo ibaw ni kupa. Kadai sien ke Nyngkong bau ai yalau jong khon ubalang ke problem me ke jing im jango. Kesien ke Nyngkong bau ni ukpa uyam. Kesien ke Nyngkong bau duai kum ke Jingduwai. Ka bau yang marwai bau ladap ai yau khon ubalang ke jingkit ke bakia show Jesus Christ. Kaba ingi kalong bangi duai ngi bat alade bangi bat sa alade bangi kit sa alade bangi duai malaga Sngi diki bon snam ngi ba bangi shu yam sa bangi shu ut sa bangi shu kit sa bat ngan itu ipinda bangi duai yo try shimmi gini ki khon jonga shimmi gini ki yeng jonga rengi klem ai ngi ba sa habatia ngi ba sa ababam ngi tia ngi bam bat ketu ke jingkit ngi let Jingiaseng bat ketu ke jingkit ngi let shigi jing TRAI jing ta bat ketu ke jingkit bat ngi
pelait na ke jingmut ngim pelait na ke draknut ngim pelait na ke jingkit bat ngi klem ngat setia. But they nuk ke daung as kren ni ke jingkren me na ke sngi ngakwang anong fi ke ni ke par. Fitip wat ye ke jing im jong fi ru pi klem kit ma fi de blay wicket. Ngan sepen fi na ke tien ke jong play. Da fi puli na ke Bible ke nongrim ke jong play ke day bau play snel tenat. Bahabau khat ipi bapin kit mapi shimpen kit eru mapi nadu bas dang jongka jingwan jong Jesus ni ke pertai ha ke gospel ke jong Matthias kelanang ke khat wei ke khat ke ba arpu pra nadu bo Jesus mi ke pertai ru la dep ong lupa wan shanga pi barok ke tat bat ke kia ke jingkit I know itu ke jingkit jong pi shanga henry buon ba ke briu kila let Jingiaseng la long kristan la shakri yo play la ayam ru tang bakit sa ige jingkit ala dia bat ki klem nuot ban ai dan ki kme ki pagi bakit sa ige khon hadu ban yok siu ki khon ru ki dangkit dan ki bakit sa ige khon ki bangit ngat aga drugs ke kiat kit sa shim de garam le lut ke jat bagajat kit lut iki khon bar na jingkran mana ke singi kedai wat kit sa ayo TRAI sam ke besis par punya de khat ke balai gong ki khon jungi ke de ke jingiok kanti ke jo play baru play kham yok kanti ki khon jo pi balai pikit ma pi aba pim lakit balai pi jinjar aba pi yo ki khon bakin long ka jingger khui pin re bakin long ka problem eo play Nai Eo play ke Jingduwai me lagi Sngi. Brett how TRAI de ke Jingai. Duai me lagi Sngi. Nai de ke bor jong pi. Pimla le Ngala yo ikan nuot ki be yap no. But ki be sukit sa ki me ki pado bagi na let na ni pertai. Ki ngop bagi jingdi jingbam. But ngi klem nuot ban ai ngi klem nuot ban shania play. Kahana ke yo ayu Samuel kada kular kong ndangala kai ni khon ngan sa ai ti no yu shme but kalet ai but piyo ikum no Samuel ulang ki ki pa jong Moses ki dana ke por ke ba but ki klemla setiap ban ri ni khulung ki le kum no ki polite no hapo ke shang pun ki apa ka wa andre de jinget ki polite police ki Hebrew kala nang ka khat wei ke khat ba arfulai kong ki pa ki jong Moses ki hapa ki yo ibu de ba habri lempon ki klemla ri ugila buri live nine de kimla ki polite but abagi polite show play wala de kimla show andre ki polite how play u play tip kuno banyalam yo Moses shaga jaka badai uklala ngo brio bkhra ngi mentangi batsa dan ki khon ki bala yo la ki khon ki tiru ki dang dan mat ki kme ba kupa dang kjet sa na yeng dang shong sa bat perkhat sa kumno ban ba ki kme ki pa ki ni rap ki ngakwang anong ki pi ki por pi ki kme ki pa pemyo ine ki Bible na do basdang u bleu la ang na do kitab Genesis begini ar ki nyalong ko ki do kini ino ye ki kme ki pa bat kin ya ine balaga jong tengah Bun sin ngi poi problem dai na mabangi klem ai. Sam ka balai pinyo le pipuli na khat ka basan gong. Ai ti lagi lenti how TRAI ti un pen long ye ka. Ngi klem ai ti. Ngi kitsa. Tiaran ka ba ka jingus lai. Tiaran ka ba ka jing pang ka ba jong ka jing kit ye ki ba pon ki bangim de ban kit. Siyo ay ka jing pang klem day ban yo. Siyo ay ka blood pressure klem day ban yo. Si jinjar ka ay ka bam day ban jinjar. Dan ki bring ka kitlet ika kam ka jambara kitlet na di kitlet ka kli. Ngani tu ipikit mau brio udan laka limitation udan laka jang ka jingla. Pidip ke ike ka pertai ki dan laka jingla. Ngidan limit. Kekali kepada bencong reungut, pimla bin tap si arpungut. Ke flight kepada bencong tangkat tu kat ni spangut, pimla bin tap di gejar. Wat ke train pimla bin kit pelat kat kum ke capacity. Barok ki ek dan ke capacity. Ke school ke college, ki hospital ki dan ke jong limit.
Lada palat nang taga kelumar lot. Badai nak kata daang kuangan ang fi barok ye ke ngir ngi dal ga jong jingla u briu dal ga jong jingla umla ban kit lot. Wala kit lot ege yeng sam wala kit lot ege khon kiti wala kit lot ke kam ke jam wala kit lot dan gi briu ba kit ege khon dan ba kit bat yeng bat sam kit lot bat office kit lot bat business kit lot bara kit sei ge jingiaseng kit lot ke Shillong ke tau kit lot bat haka ba kado shu kiu ke pipi shu apang shu jinjar bat piklem yo ege buram play hangta nga kuangan ang fi ge ne par nang ge ne ge bang hikai fi bau jisu ang a ke pateng benrio ka bam nge sakat no ngang lembat pi wala mi usanga ang jisu ni ukpa ni ukpa nganut benang ulat na ke jan it jang baru ai nu kon chu jisu de fi ai chu jisu yo bopang und pen pai shipi un pen pai bukia fi nga yo i ne ba nda fila ba palat nda fila kit palat kami ke jingknyum kami ke jingkuslai kami ke problem ngan sepuli wat yo we briu bekrau bangadang sidep ong mentan tau de Moses singap ngan puli na ke kitab jingken na kalanong ka bakat we ngan puli na ke khat ka bakat ar singap ngan puli ka ong ngini kitin ngan puli na khat bakat we jingken khat we khat bakat we khat ar ngan puli o Moses tu la ong hau TRAI singap o ong no balai me pinjen jar yalau syakri balai ru bangam shim la sham ke jing isnai khmat jame ba mela bu ye jingkit jong ini ke brio baro alor jonga long manga bala puni ni ke brio baro long manga bala pun khai ki ba me onga ba kan top ye ki haka shadam kumu pau ba ri khon u kan top yu khunlung u badang bun shikata ri ka ba mela kular daga jing smai ki pa jong ki fi iu Moses ang niu bakla bau shimba ar million ki brio ubama o kit mo bat no kit mo ubama o naga diman kalalong kababun na ba umla syo kami ke jingknyum unut wat ban duai kumni you play ban ang ba lay adukat ni me pen kit nga pun mangaiki ngala mangaban ba yaki knyum yano you play ndai ki brio you play balay knyum yo play na mabaw kit hadu mentang ngani tu pidan ki brio ki bala kit pala ayeng ki knyum ki ngani tu pi Shillong problem dala de yala de balay pim chang suk na du mentang ki Sngi ang TRAI wat yala ka jong ka jing im ngamla kit a play nga I know yala ka jong ka jing im shame but nga IT lot yala de ya ke yeng jonga nga ITM ki khon jonga nga ITM ya ke kam ke jambaro nga ITM ngan Jingduwai ngan le tang ya ke bangala ban le ka palat na ke tangam tre ban kit la da pinang kum ta pinyo i ke jing im jong pi kan dei ke besuk finyo na e kat uniu TRAI jingi finyo na e ubawan jingi ke perteu ba ma u ya ke ding fna jingi uba ma u ya ki jing kuslai jingi uba ma u ya ke pop jong ngaba jong pi uba ma u wat ya ke jing pang jong pi uba ma u ya ke problem jong ibaro namara ke kitab Isaiah kal nang ko pesan pulai wong ini kitin ngan puli hagani ke por baro pi tip igane an rai tongan chipun kan mau fi gani kitab Isaiah kal nang ko pesan pulai wong ko no wong u e banget ya ke jing pen bana jingi kan ke jing pertajang u Isaiah como prophet Wamano ban ngay, na mabun kim tre ngay. Ukran chapang u Jesus Christ. Baru wang kum lo dekat ke besau, shisha ula ba, ye ke jing huslai jingi, ba ula kit ye ke jing sngelsi jingi, penban ngila nyau yu bala penmong bala shot do play bala penjenjar. Andai la penmong ini nama ke jing ringkang jingi, la penwet yu nama ke jing leba mahok jingi, ke jing penchitom ke jing sok jingi ke lang lor jong u, batai ke jing jingam snam jong ula pen kia ingi. Ngi barokum ke lang berat ngila sakma ngila paino uwe jela kelenti. Tiu TRAI ngakwa pinyo itu ketin ublay. Ulabo halor jong Jesus Christ. Ya ke jing bom hok jangi baro. Muduru Jisu bom tip iko pop lapen long pop na kebentar jangi. Wan man ba iko pop jong aba jong fi.
Mde de jing le ba pi yo jing sham sngo ba khmat chong play de jing e ha ba pinang ban nget bo blay shim no pop chong fi priang Jesus Christ fi IT pi no I ke jing im jong fi kan de bo blay la ma hinga yo idan ge blay ba ket palat agi ni sngi sngo ngo ba dan shibon ge blay ni sngi ke ba ni pude ge Bible ni le jing seng tamanga sha yo I ge blay ge belong ki bom du jan jing kemen nama ba ki ket palat ya ke efikin na kit ke pimla u jisu ang balai piku slai pimla pentam si pro ru gerenyang fi nga kwa nga nong fi ni gepar balai ja accident na bagi briu ki kit palat balai ki ja ke bomlong ha ba kit palat teng ki jing ki hospital de lalong overcrowded teng ki mo lalong bon pai ba pala nang ta de ki doktor ki la hapan chupet hadu de ki spagot ibriu si sngi ngai tu piu briu dal la limit do kit palat kan mi ke jing ba claro kalau serius ke ta ke jing im jong ki briu ba de ne ke dau kan ni ke jing kai bang ni ki briu ngimla ban ke du blai tip ke tan dau u ongkum ne ke kitab sam ngan pulegol nang ban riu pupra tangi ne pule ne ke khat ke khat khandai sam ke ban riu pupra ke khat ke khat khandai pitip u ongkum no wang long bala ker khu yo TRAI u bal hala ke sngi snga ba mo riu pupra ke khat khandai wang long bala ker khu yo TRAI u ba hala ke sngi u ba ye ke jinket jingi u blaiken u long u balong ke jingpen im chongi man la ke sngi te Bible ko ang long bala ker khu yo TRAI u ba man la ke sngi u ba ye ke jinket jongi bon ba ngi ket I mangi ban ngi ong nget yo blai bon ba piket ma fi bet pi ong ala shania au TRAI dan gi briu ba wan wat changa gi ba pha duai ki ba dan preng jingket ka ba khia ban nga ong pi wan ang ne share lut I thu lut ban da gi thu lut gi jing e jongki ban ta de ki la sting ba gi shong and then ki mi ki ket biang gi shim biang gi let biang si yang ka joi ka e gi jing men toy pi pha duai u jisu wang yu nu pa ai sho tu khun cha ma shanga ma sai so ta lat ni ga nongrim fitip la pi pule na ga Bible fini iba ga nega de ga nongrim u Petras wang kom no pitip ha ga shiti ga ba ar Petras ko nang ga besan ga khat ga ba nya wang bread ye ga jinku slime de shu taman chu ai da bread sandan ne ga jinku slime jong pi bara nama usumar sukher ma u shapang jong fi bread se ye ga to ga ba wit if bread ye ga to ga ba ka ba long ga jinket if you know ye ga to Melepi kuat ban cukit kai tu kabam na mentoy. Melepi kuat tap aga jing mat jong pi aga bapan guslai. Melepi kuat ban tap aga jing im jong pi aga biang aga kot bakia dagi jing tip aga jing pang aga jing crow ban tip palat aga jing ja aga pertai. Melepi pen kelumar daga ta. Melepi kuat ban tip melepi kuat ban tap aga jing im jong pi. Ngakuat anong fi men aga sngi. Kabang ngakuat men aga sngi ban keren kedai. I know how to try. What kids are. I know how to try. Na filet jinglet, na pipaya pa railway station, pidan shibon ki ma ki to ki luggage yang fi, but dan ki to ki betray yang to ki kuli ki wan ki ong, I know nga, siyo na kapisa I know, mana ba pi style fi sok, hagini ki singi bon ba ngim tre ban I know, ya ka ega bangi kit, bangi paya ka problem. Ngakwa bangan pen I fi kat tu kat nem dagi sngi bapindum nang ni kene. Fi haka kita proverb la fi puli tu kalau nang balai wang nget how try daka don't know bara but well it shania ala ka jong ka jing champagne. Kadai ka ktien ka ba crow. Nget how try daka don't know bara but well it shania ala di well it kit ala di nganong bet. I how play. If you know it, you can name and you sing in your E, Jing Im Jong Fik and light do it. Kade can Nonglim Jong Jing it, but Jing Shania Blay. Never long, no iki khon, no iki ying, what kid come but Pinum done, Jing it clear.
Hari habang keren ni gini gabe ino kamot nai pen kuslai palat. Nai pen kuslai nai phone ki khon bro si sngi. Pila Jowai pila IT ho try. Dikile ke bom dai ru Shidwai pen tip o play. Keren ki si kenten pen ina kenten ke jong play. Tamo wat kid alade. Wat kid palat. Fiyo igi brio ni si kid palat ki khon nado padang pun ado benda kha ado benda late school ado benda yok brio ado benda yok sio ado kitsa but shanopin pa kita jing em blai klambo ingi kumta ukwa ingi bangin em jing em go light load baru Chris fika jing bom nang ban IT how blai yaki aka ki bakodor kapenlong yepi bapin pa shiga jing bakla pinomyo iga jubab but vinyo I pipoiro ga jaka ga bavilang frustrated la danga ong daga ktin English long klumar long jinjar gumto habashukit sa ngakwa manda singingan pen ibyang ifi ko wege khot ka banga sha ong hagani ga jinkren janga ka way na ki khot ke ba corridor palat haga bible ka ta ga de ga jing plak ko jong Paul yala ga jong ga jing im habo tho e ga city kaba ar shau Timothy ke lanang ko Nyngkong ka khat ka bakhat ar tang indi puli gini ke city uong ya gini ki kitien ke city kaba ar ka jong Paul shau Timothy ke lanang ko Nyngkong ka khat ka bakhat ar ngan puli namar gani ka daw nga sharu ya gini ki aka penman ngam ngau le ran wala nga sha shibon ki aka penman ngam ngau le wang balai wang namar ngala itho yauta hau bangalanget bat ngadanget scam baulong ubala banda banri ban sumar ban kit kle ya kata kaba ngala IT hau hamar kata Sngi kani kade ka way ni ki khat ki balong ka relief kajing tengen kajing pelat ke bakrau bawat lada fihap bani kendu shibun ki jing kajing em refinum deban ngau le ran ka Nyngkong kadai namar pila itho yota oba pila ngej bat pida ngej scam baulong ubala ban shim ye kajing kit kle ya kata ka bapila nang ban IT ho hamar kata Sngi terkadang yang nang ni ngakwa nang fi hata fila IT ya kata la fila IT la ka jing em show try tip mo u ya jing em chang fi la fila IT ki khon jang fi show try blai tip mo u la fila IT jing dan jing em jang fi au blai tip mo ban pelang ni ka babiang banyak man sumar. Dan ibu kit ika kamu blame, dak li file ayu mentangala kit ika kamu blame. Tapi kit ma fiu blame kit da Fitip ngi klem kit aga jing shisha ngi TRAI. Shiti shiki karin ke Nyngkong nang balai di puli di khat ba kham sharum wa so pol wang ngi long ki nong ya TRAI lam ki ba blame dai bangi kit mangi. Ngi TRAI baru blame dai mo uba kit lo di ke dai mo uba le lo di ke ba dai mo uba ni buram. Dang kit manga dang le manga tu mo ayo buram mangan re em. Ngam kit igini ke jingseng. Ngam kit ya nuru kabangadan galang haga jingkit klik kabangadan kum unang elam ngadai ban kit iki haga Jingduwai daga ba IT ki malang Sngi haga Jingduwai ada bangan kit iga jing jongki ngam dai manga udah play ubashim iga jingkit klik madena kata daw katakan gede ga rukom ka nongrim ngan ong efi da ptiang iga ni ga bang pen ina makani ga ga badon kam nama ga ni ga perthai ga dai ga ba pio i galang karan ga pressure ga bajur kidan ki badan kidan ki jing ban kia ga jing much perkan kidan ki jing kit ki ba kia pa lat igi brio kat adu bagi brio kim long light lo chu ini gisi shu yo ka shini shu yo ka BP shu pang ka blood pressure ka bajur shu low BP shu high BP shu pilot ki jing pang ki bampoi perkan balai ka daw ka dai bangi kit pa lat ye ki
Balik nga keren ini ke kubur fitip. Nga kuat bangan pen i fi bau Jesus Christ. Try jang aba jang fi. Uyo i bangi ngim la kit ye ke pop. Uyo i bangi mla ba ye ke jingku slai. Uyo i bangi mla kit ye ke jingpang. Uyo i bangi mla kit ye ke jing ba ye ke jing bakli ke babon ke bangi dan. Nak kata kada wan pen i ke ni. Uba ma u dala de ke ding fna. Uba ma u ye ke pop jingi uba ma u ye ke jingku slai ke mangala dep ong. But day nak takadaw habang kren ni gani jing kren nakabenta jong fi mena gisi nga kwa kat bangan ang yang ni bangan ong fi balip him nuot banang try baro shika tang kit sa igini gi khon nga kit sa inu lok nga kit sa igini gi lok nga kit sa igi kime gi pa nga kit sa igi briu nga kit sa igini gi jingja balip him nuot banang try menta gisi nganom kit mga try ngan I know me ngan ya chkhmat ngan shakri me try ngan yero me ngan ai buram me ngan le ke bedon kam ke bangala ban le hare nganum treket ke ru ngan shiduai malagi sngi bat nganum kit finio ila da finang kumta mdei tang ba pin shulai do ila de finio iga taru ke de jingai ba jing shania ka ba shisha ka ba fidon shoblay la da finget shisha yo play bau deu ba no ige jinkit chong fi ala sngi bale fi mong try shiming ige jinkit ngamla let chi yeng tia da besuk men ai fi ni ok jing tia ko babang ai fin bam da jinkman ai fin chi jingseng da jinkman ai fin duai da ba fi it gitu ba jinkit chong fi bro ai au try me like step bread au blay me like step I au blay ike baro udai mo u besuma suker ba tiplut ike baro mdai mo fi wali yang ga jakau blay nga kwa fin tip abi day tangi brio ki bo blay lo khat de fi bat mentay si lembaga ni jingkren changa nga kwa bangan ong fi ga ni por ngayo I kat bangan ang kren ang ni dan pleng jong fi kit sa bale pim duai lang bat nga mentay si banong try katu ga jingpang ngamla try uniu kupayo khon u basa baru kramio jingpen kia nda wan chu jisu usa ayu tu khon baru jisu su dua us be itu men sim jing ke bomlang kren ke men sim soit barok bele but usa it hong kupa u balai do u bekia ke jinget ke besisha ga dai ba finang ban nget how Jesus Christ banom ket ala de kat bangadang yang nang ni ngas na to aga men sim jonga bala da fi ai ia ke jing im jong fi show try ai lut baro in jing kit jong fi fini imenta ke sim de tang bon map e pop jong fi hanrei un pelong fi ki brio ki bayo I ge jubab aga yeng sam kal bangarang ra la ke tina ni ngakwa ba finong try nan ai tino menta ke sngi nan ai ti la jong ke jing na mari la dirung am la ban kit nan ai tino I ge yeng sam jonga I tino iga no belong ke jingkit ke jing ke jingpang ke jing kuslai ke jing jinjar nga I know me but ngan yat bet bat me ngan shakri me ngan duai me lagi sngi finio I tang shitayo artio ke jing im jong pikan long de kumoi pat tengini duai not ban I how play u play u de bala ban shania u ban le ikata tengini duai bat ga agani ke por ku try a play ngayang na ganiga jaka ngayo I yakini ki minsim ki bakodor ki banget ya me try ki badan ke jingkit ke babon but ki duai de ki pause nem ki duai de ki bon snem but ki klempat yo iga jubab ken try ki jau umat ki kuslai kim dan jing suk kim dan jing kemen namar wat lada kilang net ya me ken try henry ki klem nang ban I know ame ki jingkit baro try menta sngi nga duai a blay kat bangadang duai na niga jeka penlong ye ni kimi bangayo I aga bakin jaman sim ibe jaumat na kamenta gi khon gi bangap aga drugs aga kiat aga jinklumar kit sa ken try ini kong a blay janga nga duai babenta gi sngi ko pa blay in not baniyang aga jeka aga jame daga ba aitino ini gi khon shame ken try nganyo imen pen wengno men pen kalaiki maganan ke jing kemana ke yeng aduai nga be itu men sim paman kabele ke jing em ke jang itrai nga duai ya baro mentang sngi
Kiba nuot ban IT la di shame ken try. A play it men le ke crowd. But ngada nget ken try ba kila IT la ka jong ka jingem. Try kita ban IT not ike bro but mention ye ka jingket clear ken try. But men le ke kamba ka jingem junkie. Trying a islet shame ka buram. Ha ka kerteng ka jong chi sungi twai. Amen but amen. Tona mar bangam yo shibon ka por nga kwa bangan ong fi. Pentray kam yagani ka jingi kai. But sepada ka message shagani ka YouTube jungi. Lada fi pentray kam kumno ka jaga jing im jang fi. Finyo I kanang ka jing job, kanang ka jubab, kanang ka jing kerku. No play. Ko play shibon.